Kajing duna jong ki commercial LPG cylinder hasilong menta kala sedang ban kena tang ki hotel bat ki lodge henrei wat ya ki dukan bam bat ki restoran ki barit ru ki try dukan ki ong ba ki lahap ban penduna ya ka menu jong ki wat ban weng no ya ki jing bam ki bapau nam namar kajing duna fuel ban shen kat kum ki jing thu khubor don ki bahap ban thiet si cylinder hadu san hajar tingka henrei wat la ki la siu bun la kenno badon ki penduna ya ka gas house cylinder Wei na kitrai dukan ulaong ba kajing penon kamding ni karbon kala banlong kalat henrei kan manra jing ya kendet na kipat ba namar jong kaduma. Hakacu kapor ki wei pat kinong trai dukan bam ki laong ba kidang perkhat ya kalat jing ya da ban ya kun ya kani kajing e. Ka sarkar Meghalaya kala kubur badon kajing e ka bakraw ha kajing yo commercial LPG hadin ba ka India kala bu ka 20% capping ha kajing yaram. Kajalla kala tho sha ka sarkar preng ban kentiu ya kani ka kaping na ka benta ka Meghalaya. Spokesperson ka Bharatiya Janata Party lane BJP u Maria Hom Karkarang ulaong bagani kajing e kadai ka baomla ban te lakam namar kajing e kanat West Asia. Ula kerpat ya kajing e trelang jong kipat ba bat ka sarkar ban pentingna ba ka LPG ba pendon kam hakiyeng kam chakta. Ula ben rap ru ba menteri rang ba du kari Narendra Modi ula persang ban pentingna ba ki oil tanker ka India Kenya latlut leng ba ka Strait of Hormuz. Hakawai pat kaliang ka Voice of the People Party lane VPP kalabu jingkli ya kajingkam jong ka sarkar ba kajingalang kalong ka babyang. Ka party ka ong ba kinong thit LPG ha ka jala kidangnya kendu jing e por ka baslam bat ki kendon thamai kilanang pan e ya ka jing e. Kat kum karukom thamai omla banbuk refill shwa ka arpasan sngi na ka jingnya thit ka bakhaddu bat ka delivery ru kashim hadu arpos sngi hadin balabung. Ka VPP kalau ong bawat la ka jingyalang kadang la ban kham biang menta henrei kini kidak kipini badon ka jinge hapo karukom jingerap LPG ka party kal maham balada shim khiak loi kani ka jingle kala ban nangjur ban kta susu ya ka jing ya kinong pendon kam kalau ka pat ru ya ka sarkar ban long ka pasai bat ban ai jingtip pat ba halor ka jinglong jingman jong ka LPG ha ka jalna hakaju ka por ka Directorate of Food Civil Supplies and Consumer Affairs kalong ba ka sarkar kadang pet perman ya ka jingerap LPG ban pentingna ba ka jingerap kayat ben laong bawat la ka jingerap domestic LPG kadang long ka baskem hadin ka hukum rationing bala penmi ha ka khatwai tarik ulber hendai ladon ka jingthot chipor hadin ka arpau tarik namar ki daw paper kenthop ya ki policy thamai ka Aadhaar KYC bat ka panik buying ka Directorate kalapen pau banadu ka arpasau tarik ka jingalang kala sedang ban khambyang ka jinge kadang don henrei ka jingtrai ban penbek kadang yai peteng